Kasngi man kapor, ai ngan ngau name kabor. Kata kalong gajing ruai kabahaka sur jong gajing duai. Kajong kita kibaap kami ilenti kajing isnai kajong belai. Bah kajing yai ilenti kajongi kabamalakasngi. Ngin yai mat ia kabor kajong belai. Kabayai karsyan yangi. Wala da kalenti yai jongi kalong kabae. Kidon kipor gibangis ngau bangin amla asyuk banyang. Kidon kipor gibangis ngau kum bangin paiden no nakajingat. Henrai ngi aingo yu belai bakita kibasyania au belai bat kibayai ap kami lentiro ya kajing arab kajong belai ngin yai mat ken ya kabor kajong belai ya kajing pentemai bor kajong belai ya kajing kajongi kabamalakasngi te namar kata kata ublai ukwa badu khot yangi bangin yai bo ya kajing syane au bangin IT ala kajong kajing kajongi au kaktin kajong belai kasam kabasis paar bausan dekhot banengkong ngipule kitu ki kenten kita kibasyane au trai kilong kum ulum sayon ubamla penke Henry uyai ne bom cukut. Larangi bu ia kajing syane akajongi hau belai. Enam don ke ai ro kabala ban penki yangi. Henry ngin yang scam wat ladaki yong ki be nakadiang bat nakamon. Wat ladaki wan ki lang thari bat ki jing at pelung jong kaduriau. Henry namar bangi bu ia kajing syane hau belai. Enam la ban penki yangi. Ngin long gibas kam ngin yang bet hapadeng gini ki jing bat ki jing ki palo jong kan ka perthai ka bangi tetongin yai bo ya ka jing syania ka jongi hau belai ngin yai duai ban ong man kas ngi man kapor ai ngan ngau name kabor belai da kabor jonga nganam la ban yang da ka jing start jonga da ka jing la jonga da ka jing tip jonga nganam la ban yang henrei da kabor bat ka jing arab ka jong me ngan la ban yang nado mangi kibala he kibala san hado kine ki khon samla bat ki khon kena jongi ngin kan mau ya kata ngidon kamban syania hau belai hagi por baro te tau belai on kerku ya pi baro iwei piwei sashi sin pat hagane gamet ya pi ki balayawan syagane ka Bible study ba anda pilam mi nakane ka Bible study pin mi rengkat bat kaktien ka jong belai ka pin yo ban bam hagamen sim ka jong pi ka ban long ka jing bam ka baken jaman sim ka banang yai pen klan bat pen syaj bor haga jingya lenti ba malakasngi tengila ya keren ya ketuka subjek syapang ka jing ai tilot hau belai kata galong ka subjek ka bangila ya keren lah katu katne tayo bat ngila dep ban ya keren haga ni katayo baladam ja ayu haba pi ai tilot yalade syau belai bat ngila ya keren ka banengkong galong ngin mat ya ka jingkela ha ka jing jongi ki ba pla kin jalong kan don ka jingkela ha ka jing la galong ha ka jinget la galong ha ka no ra ka no ka benta jong ka jing ya lenti ka jing ngin mat ya ka jingkela nang tangila ya keren ka baar habangi ai tilot ialah kajing show belai ki kamba ublai kenja ki kamba ke jong belai nang ta kabalai ngila ya keren ngin mat ia kajing sok jong ka benang habdeng ka perthai ka badap de kajing janjar habdeng ka perthai ka bakhi win habdeng ka perthai ka bakhi palo hendrai ngin mat ia kajing sok jong ka benang larangi ai tilot ialah kajing show belai tementa kami ngin ya point syaga main point 3 bat kane ka main point 3 ka bangyan ya keren menta kami kalong kane ka benta ka baong kumne balai kalong ka ba ban pendem yala de hau belai ha kumta
balai kalong kabae, balai kalong kabae, ban pendem lane ban ai tilot, yalade, ban pendem yalade ha ublay, dak jingkeli, balai kalong kabae, ban pendem yalade ublay, ngitip bah kajing khot ka jong blai yang ngi kom gi banget kalong bangin ai tilot ialah ka jong ka jing em jong i shao bangin pendem ialah de ha u blai ngitip ya kata bat ngitip ro balada ngiyat da ka bor la jong ngin fail ngitip balada ngi ai tilot ialah de shao blai ngin sok kamen sem jong i ngin yo mat ia ki jingker ko ngin yo mat ia ki ta ki jing pla lani ki kam ki ba pla ki ba ublen pen pau ka jing em jongi ngitip balada ngi pendam hau blai ngin yo mat sibon ki ai ki jingker ko bat ngi kwa ro ban le komta te na andre ka jingkali ka ba mi ipat kalong balai kalong ka ba bangin pendam yala de hau blai Bon sin ngi duai naka sentor ngi ong ablay nga ai tilot yala ka jing em syame long gat balong jia gat baja syem yang ablay yalam yang don ringkat bat nga ai ti hame ka jing em nga ai ti hame ya ka yeng ka sam gini ki jing pang jing sitom bat kom ta terter ka sentor kalong ka basok bangin duai banong nga ai tilot yala de syame ngirwai katu ke jingwai ngala ai tilot baro hame jisu konong penem ngala ai tilot kalong ka basok ban syuong na ka sentor hanrai balai kalong ka ba ban pendam yala de hau balai ban le ban pen pau dagi kam ban le ya kata balai kalong ka ba ngitep bangi dei ban pendam ngaong biang sesisen ngitep balada ngiyat ladangim pendam hau belai ladangim IT hau belai ngin sababe bat ngin sabakla ngin fail ka jing em jongi handrai balai pat ngimla ban pendam yala de hau belai kidon sibon kidau handrai ngan ya pi tang lai teli kidau ki ba khama khamat balai kai ka bakhang lat ka ja ayu kai ka dau ba ka dau san ka ba penlong yangi bangin namla ban le akumta ka baning kong tho ang to namar ka jing sarong bat ka jing sngola ka badala dehi kata ni kita ka baning kong namar ka jing sarong bat ka jing sngola ka ba da lade hi pi kadon kata ka jing sarong bat kadon kata ka jing sngola ka ba da lade hi piong ngangam sarong ngangalong briu bas ngaurit ngangam don kum kata ka jing sarong Henry hapo hagadonot kadonot kamla ban pendam namar kadon kata kajing sarong kabari kop kabasyong jar kaba pimla ban yo iyaka kasyong kop apo donot kapasyo ya pi bat kong persyang dalade mela dalade pila dalade persyang ban perkat dalade pidon kan ke jingpang jing sitom persyang ban perkat dalade persyang ban sim dawai persyang ban di dawai pidon kan ke jing ba pia kendo persyang ban sol dalade persyang ban wat kilat kilenti dalade hoj duai tang ba persyang artat ro dalade idon itai ere ibabat bate abakom mla ban ai tilot yala de shaublai dei na kata kadau ngenamla ban poi shano habagi pule nau Jacob lenong basau tongin kan mang bahaya gane ke jing sisa sau lenong dekat ban rio henrei uai ka jing ai bakambon nabakum balaong ublei uyale persya ye gibas ngau krau henrei hagibas ngau red
uai ka jing ai ai kane ka jing snau la dalade kane ka jing sarong ka basyong jar jar ubri usngau kumba ubiang ngakwa ban jor ya kata ubri usngau kumba ubiang ubri usngau kumba usngau rit haga ta ka jing snau jo hanrei jar jar haga donot jo kadon kata kamen sim snau la kadon kata kamen sim ba ngabiang kadon kata kamen sim ba ngan persyang ngala dei namar kata kadau ubri umla ban pendam ya lade umla ban pendam kani kajing sarong lakalong gabakrau lane kumbangong menta kabajar-jar kabasyong ri kop-kop kani kajing sarong kakanglat ya ubrio bon laban pendam ya lade hau belai haga pareng ka ongkom ne human pride whispers that we can handle life on our own kata kajing sarong badon ha ubrio kapasiau ya ubrio kapasiau ya pi kaong ba pila ban yaksaj daladehi pila ban le daladehi you can handle on your own pila ban le dalade pila te ban yaksaj dalade idon ita isor iba pasiau baita ide ijing sarong namar haba pendem ya lade hau belai bagin la ban pendem lot ne ban aiti lot ya lade hau belai kan mau kadon kam ya kajing ngauret kajing kamon ban aiti no ha kajing yalam ka jong belai ha kajing start ka jong belai bat ha ka bor ka jong belai singap haba kene kajing sarong kala jano na kajing em jong brio dei hangne ba ubri ula ban pendam ya la de hau belai bat usngau thoro ia kajing don kam yau belai shim menta ya kanuksa kibrio kibadon hatmer jong kajing yap kajing pang kabalaban ya ki kanuksa kata bat lalik shim dawai keleng-keleng hanrei myo jingkaj hakapor kabadang sedang kata kajing pang dang bun kilat ban lek shim dawai dena ti kalong gaba ban pendem ban ai tilot yala de show belai namar dang bun kilat kilenti kata kasur ka papasiau kawan baik oh dang bun ki jaka ban lek shim dawai nang to lek sedang jam pi kalong gaba ban pendem ban ai tilot dei enda habala lut kilat kilenti barokoj la persyang lot bat om don lat show dei hangta ba ubri usala ban pendem lot yala de hau belai bat haba u pendem lot yala de hau belai lada u belai dang mon ban pan khia uyoi ki kamba ba ki chia hangta ka te lada dei ba u pendem nado mensyua dei bala ban pendem nado ba sedang ban pang ban sitom lalaj jenjar ayam hanre yale bek ban yaksa chua dalade idon ita ijing snau la nalade idon ita ijing snau kot bohor nalade ban yaksaj nalade enda habala lot ke bohor baharo hangta sapendem telek no te ban ya kabalong kumta kabahaba pendem bet no yalade ho belai kabahaba aiti lot no bet yala gajong kacing em chau belai banong belai ngate khlem mame ngamlong ruem ngadon kam yame hamman lakas ngiman ka klepmat ka jing em jonga ngamla ban ya klemame ablay ublay kwa ya kata ken tewan ai ba kata ka jing snau la kata ka jing snau start kata ka jing snau kot bor nalade wan ai bakan yo jaka ka dok no jompi lara ka don na ka dok no jompi pinam la ban pendem yala de hau belai dei bet ban penlong jiro yala de bang ngam long ngam la ka dei tang de kabor ka chong belai a belai ngapendem hame
Bat kumbaong upol ngalak ban le ya ki ai hau tau bala pensat bor yang nang tangin ya poi syagabaar kawei pat kadau bang nyimla ban pendem ya lede hau belai kalong namar kajing klan bor palat kajing long do namar kajing klan bor palat namar kajing klan bor palat kajing long dog pi kani kajing long dog kadai kane kabatan ni ubreu la persyang ban yat ban keu henrai kani kajing long dog katan ya ubreu siapa lane kabat bet ya ubreu mla ara ban keu setai sejerong kabat kani kajing long gabaken jadok tedai namar kata kadau baka klan palat kene ka jinglong ka baken jadok ubre umla ban pendem lot ya lede hau belai ka bible ka yetho yangi ba uwei pa uwei u kristan u ya kendu ya kane ka jing bakata kalong ka jing ya le hapdeng ka do bat ka mense kan ma ti kane ka jinglong do ka pen pau lane ka pau ha kita gijing kwa kibaharukom bakane ka jinglong ka jong ubreu ukwa ya ka ka balong persya ya ka mon ka jong belai ubreu ukwa ya ki baken japar thai ubreu ukwa ban penhun ya ka bakini ki khmat ki yoi ubreu ukwa ban penhun ya ka bakane ka do ka terang ka donkam ka dawa ubri ukwa ya ki bakane ka do ka kenyat ya o haki jingkwa ki bajor bad ka dei namar kata kadau wat lada upersyang ban ai tilot ya la ka jing show blairo kalong ga ba yo habangi pule na ka galatia san kalenong ka dikhat ka bakhan nyeo tang bangim dei bandu jingkerman yo piong ani lada kumta te nginem la lani nginem poi seno tongin saya keren hadir ublai nam ino yangi san khan nyeu galatia ka ongkom ne tongin ya pule no do khan reu henrei nga ong hapi henrei nga ong to yak da umensem te kumta phin om pendap ya ka jingkwa ka do namar kata kadok kakwa mar persya ya umensem bat uta umensem mar persya ya kata kadok namar kine ki amar persya kat baphem ya le ya ki baphidaman kadon ka konflik ka bacor ka jing ya le ka jing ya keni ki bor jong ka jing dom hapdeng ka jing long do bat ka jing long ga baken jaman sem kani ka jinglong bagan jaman sem ka kwa ya ki bakhoi kani ka jinglong bagan jaman sem ka kwa ban le ya ki bapan ngau bah ya ublai ka don kata ka jing ya le ka bajur bah hapo jong breu henrei kani ka jinglong bagan jado kam aila ka do ka pen bor bat ka pen ngop ya ubreu lada yo i ba une ubreu tre ban le ya kano kabasneo kane ka jinglong do kapen alhia kapen jai pede kapen thaj ya ubrio pi kan le agomta dei namar kata kadau bon na pedeng jong pi kwa ban pule bible ban penlot ka por ban pule bible henrei phemla kamen sim te ka kwa thang ba mla ban pule balai namar kane ka jinglong do ko ya le bet ban pen ibor ban job ya pi te pi kwa ban le ya gamon jong belai henrei phemla ban le ya kata pi tep ba ka ka ba pi le galong ga basneo ka ba pi le galong ga ba pen sngo si ya belai henrei yai le ya kata namar ba kane ka jinglong do ka sensyar don bon tangba wat namdu jingkerman namar hangto haga dikhat bakhan reu la tho to ya da umensem
te phin om pen dep ya ka jing kwa ka do phin nam pen hun ya ka jing kwa jong ka do lada phi ya da u men sem kabamot wat nam jengai na u belai lada ngabu da ka wei ka kenten ka mod komta wat nam jengai na u belai wat nam long ki khon kristan ki ba peja ha ka jing long ka jing em ba kan jaman sem so long barabor ki bar hem men sem ban syakri u belai long barabor ki ba im men sem ban duai bat haba pi long ki bar hem ki ba im men sem ban duai te hang ta phin yo ya ka jing job lada pi le kum ta kamot pi dei ki khon kristan ki ba ya da u men sem penban lada phim le kum ta phiong ani ngas ngau ba thaj balat ngamla syu ban pule bible menta ani namar bangala samthia ngamla syu ban pule bible ani namar bangabun kam ngam ngau dan por ban pule bible ban duai ban le jeseng ba kum ta terter lada phim ya da men sem kinwan kita ki ai bar khoj nang ta lada don ke ai ka ba ka jing pen shoi ka ba wan happy da ka ba suk phin kelon pinong kum ki brio ka jing long do ngidon lagi jong ki jing telot habaya da ka jing long do kalong kum ta rei la da ya do men sem em ngidei ban long ki ba klan hau trai te wan nam do jing kerman kan mau ya kata te tang bang ngidei ken ban long ki ba smart busting ngidei ban long ki ba terang ban pen sngo bahayo belai ngidei ban long ki ba im ka jing em ka ba yai pen klan ya la de man la kasni ha ki jing duai ban ha ki jing selok baru belai kane ka jing long do ka wat la ne ka kwa ban pen suk ya la de ban pen kemen ya la de ban pen sngo bha ya la de ban sarong bat ban yaj ban rai ban im kat komba ngakwa manga kata ke de jinglong jong kado ujisu labatai hau Matius arpun rio sau puwe Matius arpun rio sau puwe ujisu uladeb yatho ya kata ka konflik lane ya kata ka tension ka jingbom ya syongsuk ka jingyale ka thma hapdeng ka do bat ka mensem arpun rio sau phuwe jong Matius u Jisu angkum ne to sharai to duai ro ba phin om yo le chapo ka jing pensoi ka mensem shisha ka smat henrei ka do ka telot pi kalat ka bangila ban job ya kene ka jinglong do namar kata kenang bangila ban pendam lut ya la de hau belai kalat ka bangila ban job kalong to syarai to duai ro ong uciso haba ong to syarai kamot long kiba ready long kiba la kre kami ibha pek bha sumar bha ya la de bat emro aga jing duai balai ka bible ka kentu yangi bangin duai si duai na do ka testament barim ya ka jing duai bet nya karen tena ka jing duai bet na do testament barim adu testament bat mai bat ngiyo i ba ki briu ki ba duai ki de ki briu ki ba klan ki briu ki ba sisin ka sngi ki long ki ba telot ki bom don bor ai hanrei hadin bakila im haga jing duai kila ya lenti ter ga jing duai ngiyo i bakita ki brio batalat bom long ai ki kelalong ki brio ki barat ba abad ki baklan haba ki duai ki brio ki basyale ben kumu Joseph syadi merau syari Egypt mo hanrei namar im haga jing duai ngiyo i ba ubleu la kentiu ya o nang tangikan mau kumu Daniel ro uduai ngi pule ka Bible license ngi upli la ka jeng khang yet sapang Jerusalem uduai tem kho siu duai ngi kan mau Shadrach Meshach Abednego makiro ki duai
Te dengi pai testament batamai ngikan mau gisenrahan jong Jisu. Dengi ya keren ya katoka hadin jong kasengi Pentecost. Laseng ya kabalang bat ngikan mau bakatu kabalang hakatoka poru kaklan bah ke jing duai. Jing duai kayat. Te balai namar bakat day ke jing duai. Kane ke jing duai ke deka atiar kabarat ba bagi laban job yu soitan. Klem pen klan ke jing duai. Nginam laban job. Bat nginam laban pendam lot ialah ke jing mau belai. Ken mau. Te kabalai. Balai bagi laban pendam ialah de hau belai. Thong to kabalai. Namar ke jing ring ke jing pa bat ke jing bang kane ka pertai. Namar ke jing ring ke jing pa ke jing ring ke jing pa bat ke jing bang jong kane ka pertai. Pi ka pertai ka ring ka pon ka pa bat ka bang ro kane ka pertai. Mano ba ong ka pertai kambang. Mano ba ong ka pertai kam itanat. Mano ba ong ka pertai kam tan kam kering kam atrak yang abad ya pi. Ka pertai kalong ka kering sibone nado ki kemat hado ke jingmot ke jing perkat hado ke do anot bad ki kti ki kejat rukum co ke jing ring ke jing pa bad ke jing bang chong gane ka perthai pi ka khro haba ong pa jing pa kamot ka khro ka phon lai vojat khnang bangin ngop tenang ta bat kalong ro ka babang ong biang seisin kalong ka babang gane ka perthai lada ka perthai kambang kata baro layak kela bamot lot layawan pai syau belai lada ka perthai kabang henrei ngimdei pat ban kelet ba ka jing bang jong gane ka perthai kalong tang sipor hadin anda utubri ulak long merau ubabe uyam uktang upai donot bandan jingsok hagan gaman seyem kasupen bang ya utubri bahkan yo ban pencot yo mano baong bakakiat lane ubri badi kiat kata bang hado kata kakiat ubri udi kiat haga basdang kala aban long ba uya syong shit haga por election bapahu ba yo kiat kala aban long pat bro ba uya syong shit ba kawai hangno ya le ya bamdo kala pat bro ban long ba usngausi tip ba ya klat samlana ba jia kumno ngausi udi dusmon da kakiat. So, ngaladi itu kiat ubuat endalak buat uklet lot ye kita barok gijing ngausi. Keren bon ketin don ro ubom bon ketin tang ba don ro ujaj babon ketin ulah kelet lot ye ki barok ngau mujah hado kata-kata te je ayupan enda habala pangat nang to kajing babe ka pemlak batai te hade nang to namar lamat sisen arsen temo next ende ya kenduk biang ye kijing ngau bahala ne ki parlok ne ya kenduk jing per lamat sisen arsen gamlong syuk ga ban le biang kumta hadin dalam pangat wan biang kajing penram hadin adin nang topat ukwa ban ino enda kwa ban ino mla syo nda kali ang balai kwa ban ino don ki briu ki wan kela bamot mo ki wan IT ki ong yanga ba duai lem namar bangalak ngop aga jing di kiat ngakwa ban ino ne kiat ngakeli ong wa balai kwa ban ino kembang se
Di lagi. Kabangem haba beros kata lagi. Di belai kuat kelah bamut, belai kuat ban ino tu kia. Ong tolong tangkum ke jingkeren bansu, pen kemen yo kendiat. Ong ngalamat kene ke jing dikiat. Andrei kamen sim kam dan jiksok kuat ban ino andrei melaso. Lalong merau ketuka kiat. Pi kene ke pertai kamla ban aya ke jingsok. Pen ban ubriu usya kering, syak ring, syak pak, syak pon. Bahadin nang to haga jing bang jong kata ke pertai. La jot ke jing kumta. Lada mdei ba pidi kiat ro. Yo le se kiwei pat ki jat jing sngau bah jong ke pertai mo. Ki balong pen sngau si yo belai. Ki balong persya ya kamon ke jong belai. Kino ki jing sngau bah jong kene ke pertai. Ngiken mau habang ngipule ya Marcos Shipau lenong. Dekat bakan nyau hadu arfuar pi akan mau bah ya katu ka story syapang samlarius pa Marcos Shipau kan nyau hadu arfuar ngipule syapang uneu samlarius pa ulawan syau Jesu udai unong sensyar jonggi jiu ulawan syau Jesu rengkat bat ka jingkeli kaba udah terang ban yo ya ka jubab ngan le ayu bangan yo ya ka jing bom jikot hadin jong kato Jesu ong metip iki hukum wong hot ngala sumar ya kita nado badang kena pila ban pule kato ka story bala thoru hau Lukas khat pra kumto khat pra hado lai peu pin kam yo ya kita ki kenten wangala sumar na do badang kena. Baru Jesu ulas ngau ong ka Bible. Haba ula kami ulas ngau yo. Namar balai Jesu ngau namar ba uong bangala sumar ki hukum na do mendang kena. Te Jesu las ngau yo. Te Jesu ong tau samla kawei ka badang dunaya me. Tukhilek dino kat bamedon airu hagi baduk temen yo ka jingken show habeneng to ale dara yala gading pna to bod ro yanga snap enda haba Jesu la khat yo ne samla syaka total surrender syaka jing pendem bat ka jing ai tilot dei hangta haga dekhot kaba arfuar ngipule te ulabu ukho namar kata kaktin bat ula lekno sngosi naba udon shibon kispa kajing bang jong kane kaperthai kajing bang jong gaspa jong kane kaperthai kapenlong ya une usam larius pa baon kentaj ya kaspa kabaken jabenang na kabenta kajing bang jong kata kaspa perthai ken mau bahaya kata pet yo bakumno rakumno don na pedeng jongi na kabenta ka jing bang jing berai jong kane ka perthai yo bangi kentaj ya ka jing sok jong ka beneng ngimla ban ai tilot ya la ka jong ka jing syau Jesu namar badang don ka ka baken ja perthai ka bangi nyau kor ngi kedop haga donot jongi bat ngim kwa ban berat no ya kata ken mau ba Tedei namar kata kadau ngidei ban ken mau bau belai ulapan kre yangi ya kaspa ka bakam krau naga benta jong abat jong pi haga hima ki beneng uong neem ya lagi jong ki senran ngan lek no bat ngan kre ga jaka ya pi bat ngan wan pat uong denem ngan wan pat ban shimti ya pi haladehi bahaga bangal long manga Piro pila ban long nyerwai ketu ke jingrwai ngadon ka yeng syong ne haneng kamperna ya kasni kini ki yeng haga perthai kempat long tang ban ya nu joro lada ki stai kat bastai ro kini ki yeng hang ne perthai empat long ai kata ka yeng syong ne jong pi jonga habeneng bau trai Jesu ulapan kre
Tadai namar kata kadau, wat ai bakane ka perthei, ki jing itenat jongka, ka jing berai jongka, ka jing ibang jongka, wat ai bakan khanglat ya phi, baphin yo, banai tilot yala ka jing em sheu chiso. Khap brep ngan ki khmat, ong bait khublei ri jing pho sneu dam no ka jing ba breu. Ong bait telor sngo ba perthei, Jisu jonga. Kata ken. Namar ba udon uto uwei ubriu ubayabot bat upol haga jinglek yalap keleng hadin nang topat ulek petno sya Thessaloni ui no yo upol upetno sya Thessaloni namar balai upol wong namar baula ya kena ka perthei baru ta ubriu udayu bakarteng udimas ula ya kene ka perthei ula no yo Paul marwe upol utho shau Timothy haga baar Timothy saul nong dekhot ba khandai upol utho shau Timothy ar Timothy sau khandai upol uong yo Timothy to pen kloi ban wan shen shanga ko Timothy namar ba udimas ula no yanga ula ya kene ka perthei bat ula leit no sya Thessaloni kajing bang kajing pon kajing riam kajing pa jong kene ka perthei kala penlong yo Dimas baun no yo Paul marwe bat ula leit sya Thessaloni namar ka perthei kala tan yo bat ula ngop ha ka perthei te tongin ya sange syuang tu ublei un kerkhu yangi Sim ya kita lai teliki poin kidau balai kalong kaba ban pendam yala de hau balai kabangila ya keren kawai kajing snau la kabadon hangi kajing sarong bangi snau la dala dehi kawai kalong namar kajing klan bor palat jong kani kajing long do bat kawai namar kajing kering kajing pa kajing pon kani ka perthei kajing bang kani ka perthei te wat ai bakine ki bor kin te kin kom bat kin penlong yang abad ya phi bangin namla banai tilot yala de show belai tongin ya bu gajing duai ka bakarpang ngin pendam yala de ngin khot kerpat ya ka kerteng ka jau Jisu namar bangin sulong Kristan klem ai tilot kalong gajing long Kristan ka bompoi sano balingi ya keren ya ka subject jing ai tilot namar banlong Kristan klem kajing ai tilot ha kabakot unong ngam itho yepi kilai no nanga long telong Kristan tang ba tang kanam umdon kata kajing ai tilot ngin long gibasya kentai tedei namar kata kadau ngidon kam ban duai ban panbor ban kot jing modro ban ai tilot yala de shoblai tongin ye yang lang barok ngien ye duai